Om dei ban ya pen ne ban penhun ya noino. Tang ban sngoba bat ban klet ya ka jinglong trai. Bat om dei hiru ban ailat ya ki barjela ban le trai kli jela. Hamme kalia pensngo uba adal bat nongrum MLA ka knam. Ha ka jing ya kendu ha ki lat pathai ku bor ha shilong. Habai i ya ka jingle don bor bat le trai ki khar motor. Ya ka sorkar ban pan jaka bat ban pan pisa. Bakadai ban penshna yang rengkat ka jaka kaba 1000 square meter. Kawai ka long yeng. Tenang bakin lak ban sa rengkat. Nakal yang utai UMLA ulat tangon ya ka sorkar NPP. Bat iyo ba preston tensong. Halor ka jing menjor jong ka sorkar ban penbiang yaki. Uba adal bat nongrum ula berten. Baka seng NPP. Balalam kemat yakani ka sorkar. Kamdai ban kamtrai yaki jaka jong ki trai muluk. Bat ban benda. Yaki jaka syaki bom dai hok. Bat baki jaka kibadon han nong ba shilong. Kamdai jong ka seng NPP. Yathu uba adal bat nongrum. Tinri ngaku apan keren kasyo ban penpau bakani ka kentin relocation ban penkria ya kini ki parlok ki ban hati jaka wadara ka dei ka area ka ba ha po konsumsi jong han dengan compromise mulo adu ki por election badep ki por election barang wanru marke i ka ba nidong kam kum ki nom ikmat ka long ban wanra ya kata ka jing suk ki song sain bat ki we ki barjala ki baran ni ka rig jungi kimdei ban le try kle bat na semua ban perkemau government of the day kamdei bahkan cupan sobha yanur nak banta ka jingkwa burong jong ka maladi nak banta ka jingpun kre next election berkani ka decision ka basim hakaban penkria ya kini ki harajan nanti jaka ka basulingo kalong ba kata ka kentin relocation ka ban relocate de ban relocate ko mga kren na basay na ko baslang badi ban relocate ban penkria tang ya ki government employees nomor kini ki de ki bawan lamba la instruct eki la authorize eki lamba ki department repair haki por ki blalit adu ki bonus nem blalit ti habala bu eki hangtai lamba ki department la pha eki yaki ru dong kam relocate shaki respective government quarters ki bolong ki department concern ke jongki kata ka di gawai ka ba clear ka bang nang kimi ka ba la sideline yang ai bon ki banta jongki issue khamtam ki badai barkani ka constituency ki jonga Kabasulingo kalau don't usually that there must be something hidden agenda. Tiba na sulingo kani kiki kaba penhun dah kata condition kata kendon kaba kibu kini harijan banong ba babaro ki lais pa so for settlers. Ki basong basa ante ki di banyo dah kawai par kecaka kaba ki demand manta ban bu khamat ka government kaba khawpot ka government kaba jam kidan hok iu bakin demand maki kat notam nada sibuk mata ki ong baki de ki food grade employees te ki banja ki par ki grade food employees jom ki wei par ki department ki prado ki prasam tu bude ki rahaban persana ya ki yang gisam kani government khapan sim ya jigit clear ya kini ki bapa dismantle le te ka overbridge po mokran ru la jaka hi bare la sukhap nya lamba ki tu ki nongsong ki nongsong dukan tu po khasi market kitu la di ban ai separate plot of land Tekani ka ngaku an bu kum lokal mali ba kadon ki sandet ka bakim kuah ru yang aban bu ban iklim beringan hapan ban khro beringan hapan terwai ladi kamera mejuki baru ka singi baslan ngapo meeting ka bal khadu chief minister malo ba am here hata ka meeting ka bala por barang ye huriura po kani ka konsultasi jing arja khapra malo ba am here representing khnam representing the voice of people. The people doesn't want any assurances, doesn't want any suggestion. What they want is a decision. Tidak terkadang kami include nga hapo ka committee. Tidak lo tanong rem ko ba ngaru nga kentu yang kipai ba jog jala. Ngini yang teling na pede kadao pede kariu ngin pedi kita ya kata jumlong. Trai muluk namang nasa nyon nasa suppress broklian. Kan violate ya ka land transfer act. Tama kini kin pan ya ka ban chef yaki hapo European World. Bahkan ni European World mentang ngila hapan penduk no ngap pen kre ki issue na mentang bakum lo ban pen kelas ki normal area ki badi ki schedule area. Nomor ba kani kala sim kabu plat ko mujak beriu ti bat ka pai ba jom jala ki masutu ba ka NPP headed by NPP this present government kadai ban sim ka blame bat kadi ban mat du punishment nomor ka border uladi ya kani ka prank joni ka sor matala ya kani ka harijan ka ba ngitip ya ti ka thami molong ba songni parlok harijan kila themu ya ka bande dani galanti ka bangam tip mulai jingsha ka jing themu kalong
good intention nak bertaban develop itu area nak bertaban decongest ya shalom but mata south nam tam kadega NPP government headed by NPP but hiwai ru berada pok NPP kidi ban siam nak blame kan lo kecing software ki pai ba abri congestion tanah kada bagi bargit ki kanulti banya naida kan ka issue pakai nuweng ka bargit kemla naida pakai siap fikir kemla tiga ba so lingo pakai siap bargit haki barjala kadi bomla wan pediang kadi highly objectionable highly questionable but ngak kuat bu cekli we to deputy chief minister kai kata ka NPP government kai kata ka NPP party ba headed to chief minister begini try kli balik kini ka kendo siap kadai mo jong ka NPP once upon a time aku akan pau bakani ka land all belong to the people